Dongin pendam, aka jeng duai. Try, ida jeng aku Jisu. Melong ubleu Abraham, melong ubleu Ishak, mat melong ublei jong Jacob. Melong ublei jong kita kikun Israel, melong ublei jong kita kibangai balo hame. Melong ublei jong apostol Paul, melong ublei jong ki senran ko pa kibai milajit pat ki senran ko pa kibangai hame. Maduai hakmat jong me hagani ko por ko pa. Tuai ngai ngu ya miling bajong ki ei baro ko pa. Na bangatip dalade ngamlah. Dei baro kade kabor bat kakam kajong me kokoran. Tuai Jisu badon bortam. Aduai na Maria hade ko pa. Bamin ai men te men yai pensyai bor yang bamin penslek yang aku pa. Bamin ai susu yang kamen sim juga jing snourit ko pa. Ngadon kampalat yang kamen sim juga jing snourit ko pa. Wat weng lani wat shimno ko pa yang kamen sim snourit nanga. Ladami weng yang kamen sim snourit kemadon hanga ko pa. Atrayu shimno yang shimno yang remove yang aku pa. Nak ni kaslah juga pertei ko pa. Kata-kata nga wanak man jong may ko pa na ka umat ki betul ko pa baminam shimno ori ki umat na ki kmat jama atray ay ka broken heart ko pa ka jing ka jama ay ka broken heart ka downward ka jama walam ka jing skaurit walam ko traji suwiti umat hakikmat walam ko pa ay kita ki jing ka jing ko pa kenang atray pangantip shu ya me ko pa Raji sumigla dami shimno yakine ko pa ngan le ayu tu try perthai la danga yo ya ka perthai paro ko we la danga du ya me atrai kalong le no e ko pa Raji sumiga don kam ya me hakilang paro Raji sumi kombo apostol Paul sekinong Efesus 2 bahwa yu tiap ya ka jingai ya jangki wi thu ya ka jing klaim ga jangki hang trai ndai uduai ba utrai un pensyai utrai un ai ia ka jing syai ba umen si un ai ia ka jing hikai ka bajeliu aka jing iem ka jongki trai ngaru atrai nga yeng hak ni ka poh ka kerteng ka jongni ya ka mentang kitu ki besngap bat ki besngau kumju iki badon rengkat hak ni ka poh kumbo pol uyeng ngaru nga yeng hak ni ka poh aduai na mar jongki ko pa trai nga itu ya ka jing syakri ka jongki nga itu ya ka jing klan ka jing ngai ka jongki Henry ko pa nga duai na mar jongki bamin pensyai bamin ai ka jing syai bamin pli ki kmat ki bakan jaman sim bamin pli atrai ki skor ki bakan jaman sim ki jongki bakin yo i ya ka ek ba pla badi ki ek ba jeliu ki jing hikai ki jongki Traji suwi nga duwai na markitu barok ki basngaw yang da ka mensim opa atrai ai haki